Hadin baka Employment and Monitoring Cell ka Khasi Student Union KSU kala kenno baka jingkentai ka commission bansei ki marks jong ki bai khun ya ka MCS preliminary examination ka pen scam shu ya ka jingdon ki kamle siliang khaman hak ba thungkam thungjam u chairman ka commission uba PR marwen ulong bak jingbamla sei pai ba ki marks ka dei namar ba ki don hadu ka sangot ki balai khun ya ka te ka exam ki ba persya Habai kren bo sulong mil hak santrik nailar chairman halo ka jingkano ba ka khun secretary ka commission kadai ka bami kerteng hak thup baar jong ki pas ka MCS preliminary examination kata hadian bala penbej ya ki jingbakla da ka commission bat kadai ru ka wei na ki ba persya ya ki jingdawa sai madan ya ki mark ba PR morwen loong ba ka commission ka tip tangi ki roll number bat ki cut of mark jong ki bala tho exam Halor ke jingkano bodon jingsha siliang khaman u chairman uloong bak ke jingmamla bansei pai ba iki marks ki kertong kadai namar kumbakhat sangut ki balia ik exam kim kwa ban penpau iki marks jengki bat ka pen khenru ya ka hok ke jengki ula ban rap ba supala iki marks jengki hapo ka website ha ka baki kertong ki la ban pe iki marks jengki ha ka bai dei bat ke jimper king iki kendon bat ki company ya iki exam man like neki kamle tu ula ong bakala don ke jingmut ban bu iki CCTV kamera handrai hadu menta ompala ban pentre kam kata bat hadian bami ki kenrum kenram ha kini ki khendiat sngi kapen isai bala don kam ban bu no iki CCTV kamera nim don jing tip ya kita long ha ka nakalian jo ke MPSC namar bang ipek ya ki mano ba yo hak to kales kemudian ipek bet na ki rule number te kemudian information ai bawan bat ka kerteng jong kitu ki breu te kalau strictly kitu ki ba ki candidate ki ba poin to court of mark ni atang kitu tingim long aware ba don kun jong no la ni manu ki candidate ki ba poin to hat kumut pibir gi rule number na pi da hanur kam nan ki kerteng na Kemudian ki kerteng te ki mi hiri ni ju akses ri kerteng tang hadu final stage ba nilai personal interview ki mi kerteng tang ta apa ni declare ya ki result baro hakini ki like no ki katto ki ni check paper hakum haka final list ki mi kerteng re hapo to ki mi tang ki ron ba tini ngintip mano ba barung tamang pay naka score ki long tang ta based on number ni roll number berkasku berkamaks bakiyo tingin long aware la long siong ba nimdon ki kon ba le re la long ba la long kun jungar no tambah iklem ya le kemudian ka chance lo indon kan indon tikejing ongru habede bot katu kejing ong ban ban penmi itiki marks jungki sabar tendai nakaliang jong ka MPC ka ong ba kimla kei kadal trai long idang kadon ya keren ta baki babon ki ong lada penmi ya ka max kelaban long kan long fair ya baro ti ni ngindang don kam khenget consultation ya ni ba let's say legally kalong feasible ne dan itu ham ne mereka kelaban intrude into privacy jong ki way ti kila namar ngila kila don ki bathok sini boong. In fact, you cannot disclose our marks to others because it is our privacy. We have the right to privacy. Jadi kadang kita ki isu gini kita ingin examine hendak kita. Kalau ban way di pros and cons kanu ke badai ban le tingin saya kita. Yang mentahi kuat ingin examine suai kita. Ingin parlar ban ong bangin nom dis. Long ka opinion ki babon ki ong kam der ban disclose ya ka ayu ki wain kam lo yang mereka ika sistem mengibu ngilong ba ibu ka sistem jungi ka website ni tai ba ki bro kelaban akses ka roll number ki let's say kan nang ya nang examine ka nang further discussion berkai ka batam nam tai kan di ni sale kumbak no percentage try gede khen ki ba ai kata ka city sapi ban ong ba kamlong ban disclose ngaklem kenya tang bakin dan kumno spo hak tax ni ba kadol ka petition ki trai spo persan wat kuntai ki bala aida sti please don't disclose our marks kadol do bejing keno ka ba hateng teng apa ba sim interview kini ki candidates hatu odan kata jing interview hatu kata ada di sisa kam don ni ke MPSC kalau commission na do bas dang hi wa long don ke bawah nabar long baik ngi hangni na do bas dang na do ka written hadu personal interview ni baik ya ka merit haka written kum ka score jong di candidate ta long strictly as per score nomor ngim akses kita
ti hadian bangila le personal interview pede kataru kawai it is the last part bangin assess ya ki candidate akan ni kemudian interference ai ti kai ba ngile kelong bangi page ba u kini kena kelong fit dia kini kam bat ki long ki ba bit ba biang bandrung ni kam kat kum ki jet kam bat kawai ka personal interview hi ka marks kelong satang candidate kedai tang ban supplement yang tay ka marks bakila score haka written exam screening test. Majority of the marks 87.5% kawan naka written. Tentang dia deh warna personal. Tu kena bidi bukan di jingkot jing penong exam tu ka MPSC ka pun nem padi kinom jong ka UPSC. Haki babon ki benta tinggi ya ki balong bayah bat ngi tinggi la maka kami ka jengkot dok exam ka buhun ki jenis tinggi don penong ki exam ngi kami ngi wan ka UPSC berka existing rule ke jongi te nrai long na hadian bangila konsol ka UPSC berkuai ki state PSC ki state commission tinggi snai ka ki don ki bentar nila snai ka standard operating procedure tinggi put kita tambah kidon kartu kan di infrastruktur bangin padon load kidon ki bentak bangin ngimar balik 100% kum ka SOP tambah ngidon ka standar operating procedure hatu pi bu nem ki kamera pada habai dia berkata ngila don ka plan don so bangi ki kamera kin don ki caka exam bat kum juru ha ki caka interview ti kini nimpat yo dumta nimpat yo pampu kai kedau right yang nongila move sa te last kemudian perkat bahkan input nukong haki examination center kenapa pelat nak kini kijing unfair nak kijing le ayu kijing le cheating lah ni ke impersonation kini kita jadi mentang ngila perkat benda la dan ke doubt minute ini income in pursue government provider yang kita fund ni oleh Habatin, pej bahagi ki sharp plus F. Ka plus F? Haka bam bangi bam duna ki eki batte ye kamet. Namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ye ka sharp plus F haka jingsom. Ye ki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed ye ki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya